Kasingi basispa handai puar, haga kerteng upa uku mesim uku amen. Putra Yesus tepen sele engi dan mesim uku jumi. Ke gospel uku kerkum Yohanes, kelenong kebalai. Way of harisi ba kerteng Nicodemus urang ba jungkiju. Ulalej hakapor mir chau Yesus ba ulaong. Ngitip ko rabi, ba melong unong hikai balapa da ublay. Om dan bala ban pedi kidak kisien kemba peni mami, lemda ublay udan ringkat batu. Jisu lapai ketien. Ngaya thu hapi ke jing sisa. Dan ban la ban yo i ke hima ublay, lemda kabiang yo u. Kumdu la ban kabiang yo ubriu balasan larang ba la keli Nicodemus. Dalai umla ban rung hapok kakpok jung ka kemi la jong nang ta ban kai u sa sisien. Jisu la jubab. Ngada kerania ke basisya hapi. Ba dan ban la ban rung hakahima ublay lemda kaya u na ka baru mensim. Ya kebalakana kadok kalong kadok. Ya kabalakana mensim kalong mensim. Wat ngol habang yatu yapi. Dei ba anda kabiang yapi na drong. Kal kabe kat syaba kamon. Pio ngol kajing sawa jengka hendri pimtip nai kawan ne syai kalek. Kalong kumju ya uta baro ubalakana mensim. Kumnu koni kalak banlong la keliu Nicodemus. Jisu lapai kitin. Kat pi unong hikai ki Israel ubakrau pimtip ya kani. Sisa nga ong api. Ngikirani ka bang itip, bat ngiyalap ka bang ngiyalayo i. Penban pimpediang ka saki jonga. Lada pimngai yanga habang tu spang ki jong kani ka pertai. Kumno pingai habang akiran hapi spang ki jong ka beneng. Empat judan ubalalik kiyo sa beneng. Latang ukun ubriu ubalawan hiar na beneng. Kumba Moses ula kentiyo sendronong hari kenja. Kumtaru ya ukun ubriu. Dei ban kentiu, babaro o banget yahu unyo kajing embam jukut. Hoi, ublei ula iye kata ke pertai ba ula tino ila ukun bamarway. Babaro o banget yahu unom yap henrei unyo ya kajing embam jukut. Ublei umsim lapha ila ukun sya ke pertai ban penram ya ka, henrei ban long unong pen jongka. Ya uta banget yahu ukun onom bisyar ya ukun ja banget lala penram lupa. Namar umsim langet yahu ukun bamarway jong ublei. Kata kajing bisyar kalong kumni. Kajing syai kalawan haka pertai. Henry kibriu kila kham iet ya kajing domban ya kajing syai. Namar ba kile ki kam sniu. Jar bale ki kam sniu uisi ya kajing syai. Ba uman wan sa kajing syai. Namar kwa ba entar ki kam ba sniu jung u. Uta bale ka ba sisya wan sa kajing syai. Kenang ba kajing syai kendupan pau ki kam jung u. Balale da ka ba ko ngu ya oblay. Hadien kani ujisu lalai bat kisenran. Jong u bat kilalek cari Judea. Ula sa ringkat bat ki hangta kat tu kani por bat ulapen baptis. Yohanes ru ulapen baptis ha enon om da jengai na salim. Namar bapahu ko hangta. Kibriu kilalek syau bat ulapen baptis siki. Yohanes empat set patok. Katu kan ingut kisenran Yohanes kila sedang menesat beruway uju sepang kajing penkuat. Kumta kilalek syau Yohanes bat kila ong hau. Kono hikai pikin mau ya utu ubriu uba ringkat bat pisa siliang ke Jordan ya uba pilasaki uni benta pun baptis bat manla ubriu ya lek syau. Yohanes ulah paiktin. Ubriu umla ban yo ai ruem lemda ublai u ai hau. Ma pi pilong kisaki bangala ong ngangam dei ukris henrei lapa enga haswa jong u. Uta bodan ya kanong lek kurim Dei unong lek kurim. Ulok jong unong lek kurim usiyeng bar usya skor bar usngau kemen. Habau yu usngau ya kasur jong unong lek kurim. Hakani karukom ngadap syon da kajing kemen. Mau udai banang kraw ngapat banang red. Uta bawan na jong upalat ya baro. Uta bawan na kakendau udai ujong kakendau. Bar ukuran ya ka jong kakendau. Uta bawan na beneng ya tu ya kata bau yu i bar yu usngau. Walada dan bapediang ya kasaki jong u. Kada bapediang ya kasaki jong u pun sabut dah kani ba ublay ulong basisya. Utaya ba ublay ulapha ukraini kiktian ublay. Namar ublay ai pura hau yala umensim. Utaya ba ublay ulapha ukraini kiktian ublay. Namar ublay ai pura hau yala umensim. Ukpa uye yala ukun ba ulapan kamtilut baro kau hakabor jong u. Jaru bangai ha ukun udan kajing embam jukut. Uta bom tre ban ngai ha ukun unom yo jingim henrei ke jing bitar ublai kan sa
jendu jendam hau. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yami ku Chris. Hakal nong balai isdang la kajing ekran jong Jisu ber wei upharisi uta de ka kerteng jong u kalong u Nicodemus. Kani ka ulalet sya u Jisu hakapor jan miet hakapor miet ka tin jong blai ka ong. Na kata kadau ka pen iya ka jing terang jong Nicodemus ka jing terang ba sisya jong Nicodemus ba u tip u priang ya u Jisu. Ba kwa pen iya pada hakiwei pan kamtam ke para Farisi na kata kadau ulalet jan damiet sya u Jisu khnang ba namdan bayo iya u manu berkai ke jingkran ke baningkong ai bang Nicodemus uang ngitip ko rabi ba melong unong hikai bala pha do ublei ngitip ko rabi la ngitip ko no hikai ba mi de unong hikai ba ublei ula pha namar lada ublei sim la pha em menamla ban pen kini kidak kisin baro kabamot ba Nicodemus ula sedang ban ngai bat menta udi ubri wa wat ke jing sisya ukwa ban yo sngo su na Jisu kai ko Jisu kran hang ni uang ba ngaya thu api badai ke jing sisya amdan bala bani ka hima ublei lemda khabyang ya u sa sisien pat ane khai u na drong lane born from above lane born again kata ban khabyang yi sa sisien pat na o men siem ba khoi tika ai ka ni ka jing ong jong Jisu kala penlong ya Nicodemus ban sngo thu bakla berkani ka jing sngo thu jong bakla jong Nicodemus kala ailat ya u Jisu ban batai shu ka ai ka ba ma u kwa ban ong ka ai ba ma u kwa ban hikai nyu iya kan ni ka rukom keren jong Jisu khamtam ka gospel ka kum Yohanes wong kum ni dalile ubri bala he omla blik biang ka kpo jong ka kemis sisien ban kha bang u sa sisien pan kata ka jing sung thu jong Nicodemus kumot ban kha bang u sa sisien pan hande Jisu ang ban khai u na jrong da ka bor jong men siem ba khoi ka ai ba Jisu juba ngada keren e ka sisya phi ba omdan u bala ban rung ha ka hima oblei lemda khaya u na ka bat na men siem kani menta ukren syai omdan bala ban rung ka hima ublei lemda kha biang ya u na ka bat na ka mensim ya ka ai kani ka thau ladangi puli kani ka nong baro ka wei ngin salap dei tang kani ka gospel jong Yohanes ru ka ba tho ka ba yathu yangi ba u Jisu khamtam kisenran jong Jisu kat ba u Jisu rang yalap kisenran jong Jisu kilapen baptis dah ka pengami ki brio ka wa Jordan pengami ki ka penbaptis hadu ba kinong bu jong Yohanes baptis Yohanes penbaptis kila sngoting mementa baro khoi kila le ju Jisu ba kila kisenran jong Jisu kila bun kam ban penbaptis na kata kadau kila wan ban ong Yohanes benta ba hadu jong kani ka kalong ka balai hadu ba kalong kumta na kata kadau kai ka ba Yohanes pada kren su kadai ba ma saki su ya Jisu saki su sepang Jisu dah ka ba khot ya Jisu unong lek kurim ba ma Jisu na maru dei no unong lek kurim udi ban yo ka jingyaro udi ban yo ya ka nong lek kurim bat ma bade ka ba mo Yohanes sampen baptis pada kum paralok jong unong lek kurim usngo kemen usngo tenat usngo he mensim habadan unong lek kurim ka kamram jong kamdai ban sim ya ka benta jong unong lek kurim handai ka kamram jong ka dai ban senran ya unong lek kurim kata ka ba ma usngo thu phas phangla ka mission na kata ka daw phai yang saka khot ka ba san ter amla ban amdo ngakran ya ka ba sisya amdo bala ban rung ka hima oblei lemda khaya na ka bat na ka mensim ka thau ya ka ai ka ni ka thau ya ka jingkha ka ba arsien jungi ha ka jong ka baptisma kitu kitu na preng jungi kiba kwa ban sung thu shu takadaw ringi puli kham sedien ka bamot dei tang hakani ka lenong ru tang hakani ka gospel hiru hadin bala batai sepang ka jingkha biang na ka bat mensim ka ba kren ru sepang ka jingpen baptis jong kisenran jong Jisu haba Jisu udang yalap kisenran jong Jisu kila bunkam ban penbaptis na kata kada ko jingkha biang na ka bat na mensim ka thau ka kedo ya ka jingkha biang na ka jong ka baptisma kidi khat ban riu ter kakti na blay ka ban kia ka balakha na ka do kalong ka do ka balakha na mensim ka kalong umen sim ka balakha na ka do kalong ka do ka balakha na mensim kalong mensim ya ka ai ka ba mangingilawan sa kani ka perthai
ni dan kam ni ka jing kha arsin la ne ka jing kha batmai da baptisma ha ka ba mangingin lat na kita ki jing te jing kum ka jing sha te mrau ha ka pop ka ba ki jai ben ri baro khoi ka ba ki ri baro khoi ngat lang ka ta ka pop tan rai but mano ru ni ha ban ya ling ba ya kani ka ka baptisma na du ki khulung barit ha du mangi ba he bendup yo ya ka jing ni ha ban ya na ka jong ka baptisma da ki ben ngai ha jisu ni pla ban yo ya kani ka baptisma na ka benta ki khulung ki kimi ki pa ki pla na ka benta ki khulung na ban pdiang ya kani ka jingai ban pdiang ya kani ka baptisma but kal ka dukhat ba prawang kal ka be ka chaba ka man phi osngo ka jing sawal jung ka han phim yo la ne phim tip na ka wan sino ka lai kalong kumju ru ya bala khana man siam kalong kumju ru ya bala khana man siam hakano ko rukom kani ka trekam hakano ko rukom kani ka baptisma la ne ka baptisma kawan ra ka jing bam jukut la ne kawan ra ka jing khut ya ngi wei pe wei ha ka singi baptisma ya ka jing long khun blai ha ka singi baptisma kata ka dei ka ba malisi mangingim yo de laki khmat thik ko mangim yo kal ha ka ju ko ngim yo de laki khmat hande ka dei ka ne ka jing ai ka bawan ra namar balai umun sim uwan hiar usongsa hakitu ki bayo ka baptisma bat kiyo ya ka jing kha ba thamai na umun sim makut hadin gani unikudumus ulakali shu kumno kani kala ban long jisu menta ujubab phi udei nong hikai Israel hatu pemtip ya kani bat hangni ngin sabeteng dukhat balai phuwei hadu ka balai pesan jisu unsa hikai syapang ka jing sa nar fnai la diru bo ong kumno uang yang Nicodemus lada phimngai ek bangai thu ya syapang kani ka baptisma syapang ka jing kha bang ya phi kumno gen phimngai lada ngabatai le syapang ka hima oblei syapang ki syapang ka beneng nang tara ampo judon mano balai ki syapneng ditang Jisu Kristus balawan hiar na beneng bat ulawan hiar na beneng na kata kadau dapi kuat bentuk susu ka sandur jong oblei thik kumba Moses ula kenti ya ura sendronong hari kenja da ka ba hakano kerkom kita khamtam kitab jingkai lenong ba arpoi dekat basau terter kitu kibriu kibalatnum ki udu balale pop persya ya oblei ukimi kini ki sending berkipu ya ki berkiyap henrei haba Moses ula duai la phas ya oblei ong ban isnai ki pai ba kai ga ba oblei ong thau we usen nong penyang ya nang tare kat ki basya apo supet ya te sen nong kin salat em kat ki basya apo supet ya sen nong kin salat em kata kali kai kepala jia hakapor jongki pai ba Israel hakajingya lenti jongki hari kenja unikudumus utip bahas pangata nakata kadau Jisu menta batai ke jingmut basisya jongkatu hakano korukom menta ong hakaju korukom kumba Moses ula kenti ya usen nong hari kenja kumtaru ya ukun ubriu dei ban kentiu babaro ubangai hau unyo ya kajingem bam jukut unyo ya kajing bam jukut kajing kentiu yo sen nong hari kenja ka thau ya ka jing kentiu ya Jisu halor ka ding phna kajing ngai kajing pen ka basisya kam dei ho sen nong uba pen lai ki brio hari kenja andrei ka dei ha kajing kiu jong Jisu halor ka ding phna bat mano uba pe ya Jisu halor ka ding phna mano bapet ya Jisu halor ka ding phna ka bomot ki bangai ya Jisu halor ka ding phna wat lada ki la syapu ka pop kinyo ya ka jing bam jukut hakano ko kom kata ka kan long thik kamba kitu ki brio hari kenja kilat katu ka diban pensisya bahkan ni ka pamentale kalau ka kham kraw nama balai Moses uklam parkiu syabneng omdei Moses wan hiar na beneng hendai Jisu wan hiar na beneng ban batai sisu menta ya ka jing mut ka basisya ka ba ublei udon ha ka sandur ban pen yang iwei pa iwei hadin kendi kedukat bakat riu ka ba mengi paro khot ngi kenma ngi la landet hoi ublei ula ie kata ka pertai ba baro ubangai hau om yap hendai unyo ya ka jing bam jukut kadai kini ke jing ba ublei ie yang iwei pa iwei ngimla ban mudur ngimla ban syampang ngimla ban sngotu lut ka jing start jingi hendai ke jing jong ublei ka ba IT lut yala de khamtam wat ban yap halor ka ding phna na ka benta jingi ba upha yala ujung ukun ban pendrem ban bisyar ngi hendrai ban yangi ya ka jing bam jukut dikhat bakat pra ya uta bangai ya ukun on bisyar hendrai ya ukenja bam ngai lala pendrem lupa namar balai sim langai ha ukun ba marwai jong ublei bat kai kata ka jing bisyar ong kani
kajing syai kawan sekapertai tang ba ki bril ki jit ya kajing dum kitu ki balik bha ki kwa banwan sekajing syai na bar boleh lingba kajing syai ki ni kita ki kamba bha bar ki yo ya ro ban pendan buram ya oblei handai kitu ki baya ya kajing dum ki le ki kamba sniu kim kwa hidu banwan sekajing sisya na bar boleh ada ki wan sekajing sisya ki wan sekajing syai kajing syai kan sapen kini ki kambari jungki bekile hari-hari bat kim kwa ban ino ya kata kim kwa ban ino ya kata ko men ko para ba yang ngab le phi ngi dei ki khun jong no ngi dei ki khun jong ka jing shai ni ngi dei ki khun jong ka jing dum ngi dei ki khun jong ka jing em ni ngi dei ki khun jong ka jing yap ngi dei ki khun jong no ha tu ngi kwa na em ban wan sa ka jing shai la ngi wan sa ka jing shai jong ukris kan ma ko jing shai jong ukris kan sa weng lut e kita ki e bar khoi kan sapen hangi teng teng ngin sa ngau ram mi la jong ru na benta kita ki e ba mangi la kumle ha ka jing em jing tang ba la ngi wan sa ka jing shai jong ukris suki kita ka jing ngit baro kin saja lut baro kin saja lut kat ba mangi ngi nang sa ka jing dum ngin dum sung thu ya ka pop ru andre ha ba mangi ngi wan sa ka jing shai ka pop baro kan sa slot na ka jing em jing kan ni ka dei ka dak ka sin jong ka jing em ba thmai jong ka jing kha ba thmai jong ka jing kha ba thmai ka jing kha na mun sim ba khoi ba om dei tang ba lang khai ngi la biang ringi em si sharu ban wan barbor syakani ka jing shai ni ai la de ka jing shai bahkan tebe ya ka jing em jingi khamtam ki kendong ken shrat ki ba mangi ngi kumle pop la ngi kum ha ka pop kebenta ba khadu jong kani ka lunong ka balai yo sngo biang spang yo anes ber khamtam ki ki jing kren uta ba wan jrong upalat ban ya baro uta ba wan na ublei ukren ka kitien jong ublei kad ba pedang ya ka sakhi jong upen sabut da kani ba ublei ulong ubashi sha ublei ulong ubashi sha but dekat ba life san ba life riu ko ongom ni upau la ye ya ukun ba pen kamti lut baro kabor sau na kata kadau balai la ya ki bam ngai la sha pen rem lupa namar balai upau la ye ya ukun ba pen kamti baro khoi kabor ban bisar lai ti lut ha ukun na kata kadau la gim ngai ha u ka bomot ka jing pen rem ka ap engi jaru ba ngai ha pu ukun ba deh udan ya ka jing em bam jukot uta bam tre ban ngai ha ukun om yo jing em henrai ka jing bitar ublai kan sa jendo jendam ha u la ding ngai ha ukun ni don ya ka jing em bam jukot nama boleh uni ukun udai tolong jong ka jing em uni udai ukun udai tolong ketenrai jong ka jing em te la ba ka jing ngai ha u ngi yo pediang ya kani ka jing em bat ban ngai ko hemen ko para ba kam dei tang bangi ngai da ka khle ning pediang ba tang ra ka jinget jungi ban sung thu eke war khoi em kham tam ka jinget ka dei commitment jong ka jing em jungi ta ka daw ka jinget jung ki khun jung blai balakha na ko ba mun sim ki ba sha elam ha mun sim ba khoi ki de ban kiare ka jing dum ban wan sha ka jing shai ban kiare ka jing lam leher ban wan sha ka jing shisha kata ka jing khot jung blai yang a ba phi ka wei ko ba yo ne suang ma u de ban nang krau mangapat ban nang ret ha ka jing em jingi dengi kwa ban job ya ka pop ma u de banang krau manga banang red kata ka de bande ka attitude jingi u jisu nang krau su ka jing em jonga hadu ba ka jing em jonga he kan long ka shi thi jong u jisu kumba ong u paulus ani ro jesus christ jinam no jinam amen wa bneng to ai ba ka jing e ka mela ai ngi ha ku jongi u jisu christ u men jongi ba ka ding zo ka jing e ka wala pan raham ki do no jongi da mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jing kemen ba ka ku na menta ka jing wan ka hima jongi to ai ba ka jing e jongi kan pan kala yangi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na shapo ba ya ka jing tha baro a ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka sniu ka burom jongi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing e jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jongi sha satla ka pertai chami ublai jongi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu tesin ai kemarian rap jingi kristan tuduai na bunta jingi